mai pi sho kapan do nu jong a hin re chen chen pi se pai pin kro hang nu dan jing i cha Thôi thu ini keteng jong pi ấy. keteng yaman lang walang Hỏi pi sa ấy. Sora Sora. Pi dang di school ne pi la di college. drop out Drop out. Okay, to kasur pi dan kasur ke babiang. Skop tenat itu ke jingrai mai pi jong a ke jingrai ke bangang just tenat ban ngap. Bat ban rai. Thì kinh diat ke long ba pi dan kam ban kerja susu. Mo ki kerja ki duna. Thì pi de ban work ba kita. Mo tinggal ngej bapinang la bane kambha susu nang ni sekaman mo respond kum joy kum ong imes pina ben bhai ki kriya ke jong phe nang ta ka breeding ke jong phe hang ni hang tai khendian nang ta kar kum sedang ke jing roi ha shop pin sedang kum no phen ha ben ring men siam khendiak tok la ne ha phiam ring khan khambon la ne kum ta ha khnang ba ka flow jong ke jing roi kan yai bet kum ba ka ri ban long kanum dukut ha shiteng la ne kan nom palap ha te but ke exercise ngan try pin kam la shu shu So who would you like to choose as your coach? Miss Lapilia, Miss Kinkor? Miss Kenkor thank you welcome to my team Klang ba